Hagajing persang banyakon persa yaw drugs ubala jalay hagajala hakini gisngi gibamenta nakaliang kekenhun jonga jinga sengken thai raj nongtung pastorit kalapan long yak awareness program halor kapang banyakon persa yaw drugs bat kumju ru yaw knyang jingpang HIV AIDS kabaken thop lang yak jing ai jing sumar ai shiki nongsong snong lani ka free medical camp kabal penlong haka arpusaw tarik ujen liu arja arpusaw hamadan yelekai jonga snong maulasnai riboy district Hakani kasngi lawan banyasim benta doba Charles Marngar, WMLA bat MDC kemah di constituency, haringkat kajian dan lang upastor bidans IM upasta kabalang Presbyterian mau Harslong, uba jam saprang potam, u cluster program manager ke District Integrated Strategy for HIV AIDS, kibalang long kum ki resource person hakani ke program nalor kiwe-kiwe. Habayok penyekran bat upastor bidans IM ulaong, don kam kajian trailang bante lakam yau niu judging di, bat laong ru baka balang kam ban kiar ban ai jing rap syaki balang ngop how drugs. Nolor kata ula angru baka sarkar kade ban penbun yaki lat ai jing rap syaki jaka ai jing sumar yaki brio ki balang ngop haka jing kerniu drugs bat bu yaki jaka ai jing sumar ki ba klam jing seo nak banta ki ba wan na ki long yeng ki baduna haka yok akot. Bun ki ba penan kam you drugs kan along syaka jing ima ka ba ki balang jung iru kimla so ban lain mar ki don sibun ki khot jong ka balang ru ki ba liat bat ki ba ngap ngam ha kini ki jat jing di tinggal snow ba kabalang ru kam dei syuk ban kiar ha ka ba yarap kam tam e kini ki brio ki bala kerni ha kini ki jat jingdi ngasno gadon kam mi ga jinga trailang la kalong ka borsnong la kalong ka sarkar bat kumju ru na ka liang jong ka balang ngasno ba ka di ban mi chakman ngajuk ken mau ki kentien ki jong Justin Martyr ki bawang ba ka balang ga dei ka kemensiam bat ka imlang ka salang ga dei ka med bat kat bangi dang im nginum lak men penyaklat yaki bat ngasuh thu ba kata ka responsibility ka jingkit hi jengi ka balang ha ka beidei bat kini jing sniu ke badan benta ha ke imlang ka salang nginum lak ban la nginum lak ban tek nginum lak ban ong bangim yo i ngilani ngim yo sngo lani ngim grand ye nri ka dei ka por jengi bangin le ye kum ka balang na ka benta tinga sno ban ong ba ka rule jong ka balang idon shibun ka wei ka long bangila ban ai ka jing sumar ka bakin jamin sim yakini ki balang ngom kata ka di kawai ka baar ka bangila banne kalong ngajuong barbor bla ngimla banyarap yakini henry ngi yarap ya ka family ka jongki namar ki don shibun ki long yeng ki badan ki khun samla ki ba langop yakini ki jat jingdi ki ba ki kimi ki pa ki no men sim ki du jikermen tekum ka balang ki don ka man yarap ki long yeng ki long sem ki bukum kita ti ngasno ngu shibun baki don shibun ki balang ki balami syakmat bantre kini ka kam bat ka wei de ka bag ngila ban le ting ting juong bakim mon bakim kwa ban yun ring juong bakum ka balang ngila ruan ban le kita ki harm reduction mo ke bagi la ban ikai ki bri toler kim patla ban ni nilai tinri ban ya dapat yaki na ka jingpang HIV nang ta ban ya dapat yaki na ka jingyap overdose ti kita ki bangi ngila ban le ki program ki bangi la ban le na ka liang ka balang ka wei de ka bangi la ban le kalong fi ki don shibun ki school ki balang ki bangi don ti ngila ban partners bat kini ki school da ka bangi penlong ki awareness program bat kini ki school ki balang ti ngasmo ka tar ko di ka way mar teng teng kinong ikai kila banum dan ki resources ki ba ki un re ka balang kala bandan sibun ki resources ki ba kala banyarap lem kini ki school ha ka ba penlong yin ki awareness program ti ngasmo ka tar ka di ka way ka ba ka balang kala ban mi chakmat ha ka banyarap lem kini bat ka ba khat du da ka kwa banong kodong ka jing sumar nam ta kini ki brio ki ba la kerni ha kini ki ja jing di fi long ka snong teng teng ka ban pi hi ka bor snong mo ki hab ban pin i ka bors nong ring kum ka balang nya ban ai pat ya ka nama ka di ka balang ka ba kudu hab kudu ikinong pom dan ni kanu kanu ki ba le ikanu kanu kam nya ban ai ka jing sumar ya ki om tang ka met ri kham tam me ka ba kin jamin sim ki ba kila ban job ikini ki jing len sniu ha ka be dei bat kini ki rehabilitation center iduna shibun mo kham tam li le na kam na ki kin thei bi ki khna to na kamenta ki shinrang ya don hi ki rehabilitation center ri kum bang ni juyo bor ki phone calls kadai bet ki rehabilitation nam ki kinthei kyong don pastor ki jakasa man sumari kinthei dani ki khna bat kata kalong ke ke bas ngupsi bangim pat don hadu menta lese to kani hope center lakum no ka don ni ke ngam tip ki be lagi don ya henry ngayo i ka jingduna jo kini ki rehabilitation center ti ngaso ba ka don kam ye ka jinga trailang pi ki balang kam tam ki balang ki ba ki jagasor ki ba kham yo kotbor ngaso ki la de ban mi chakman ban le ai ha ka be dei bat ka jingdon kini ki rehabilitation center le ni ki di addiction center ka ba kila banyarap lem ye kini bas ki ban ai ki jing sumar to ki don ki balang kum kani hope center ngala kro ki di ki ba penyat ka balang ka new life center ka ba ron ka urban mission ka sinat ka jongi
ngisdang hi ban mi tin rei ngasngo ba ngirang don kam shibon ki bokum gini ki rehabilitation center nomor ke kumon mi kot kubor gini ki skimo ngi yo i ki YouTube channel batang ban bom ban show ya kini ki ki badi kan mora ke jing ba ki don kam ke jing sumar nama ki di nongpang ngi ong borbor ki di nongpang ki don kam ke jing sumar tinga ngasngo ba ban penboni ki rehabilitation center kalong ke badan kam hando kata-kata ngasngo ba ke day bandan ke jing thaulat ngasngo tanat ba ki don kat tu ani ki jing seng samla ki ba ngayo banya trailang bat ki ba ngalai share bat ki kata kejo ko problem mar ki do judan ki bun ki long kemi ki ba phone nga ki ong pastodan em ki rehabilitation center ki ba yo namang ngim kot bor bat ka basngo shir kai ka long ba ki ba kham ngop ki ni ki wan ki long yeng ki ba jenjar ka yo kon di ngajia keren ki jeng samla ki don ki jeng samla meta ki ba jed ar laingut ki kena ki ba ki yarap ki ban pensa rehab ki ai ka jing siu ti kata ka di ka wei ka ba ki la ban le mo ni ki jeng tin rei nakaliang jong sarkar ngasngo ba khamta mi kini ki BPL kadai ban perkhat ha ka dei bat kumno ban yarap lem ya ki rehabilitation center nomor ki rehabilitation center ki ban siu ki ban sim mi ka dor ngamur banong nomor ban ron ki kam dei ka besung ngirung ran ni ka di addiction center kam dei ka besung ni hab bandan ki jinglot ki jingsam ki dawai ki desien ti lara na ka sarkar kala ban kersan kumta ka don ni ki jing kersan rei la kala ban kham kersan lani ha ka bandan ka jing kersan kerpang nam ki BPL ngasngo ba kata kan yarap sibon ya ki long ye ki beduk ki balak ban kersan ki khun jong ki hagabi dei bat ki jing sumar na kan ki jing pangkerni Nakaliang ba jam sa prang po tam loong ba hadu menta ki don kumba prahajar ngot ki brio ki bra yo knyang jingpang HIV AIDS haga jala Meghalaya ulai thuru banalor ki wei ki daw ki babon hi ki dei na ka daw jang jing penon kam ban inject drugs daw jo uternya injection nakaliang jangi kum ka nako bat ka Meghalaya AIDS Control Society na pedang ki babon ki benta ki bangi ai ke jing shakri ka wei kalong ban pasngo thu ya ki pai nong sang snang ki khon samla ki long kmi ki long pa chhang ga jing ma nagane ka jing penon kam yo drugs bat ka jing ma na ka jing bit ok jing pang HIV bat ka wei na ki lat kilanti ke bangi ni ai na lor ka jing pasngo thu kalong ka ngiran ya kineka OST opiate substitution therapy te hangne hari boy district ni dan hapo nang po kadan ka ST jingi nang ta hapo civil hospital shillong ro kadan ka ST center kine ki perlo jingi ki ba kwa ban yo ya ka detoxification mo ki la ban lemi hakine ki ijaka ba bikin yo ya ki jing smar ban yara biki na makin light na katu ka jing karni sipran kam jing ki yau drugs hado menta kine ki perlo jingi mo ki bala tang ki bala wan restart ban ni kala dan hado pra hajar tamngut hapo Meghalaya baru aku ke Meghalaya barapo ka riboy district kira dan hado sanspa tamngut kini ki perlo jingi ki bala yem ba no kyang jing pang HIV hakam jing ki kini ki tang ki bala wan register kon ba iet ngi ju shet jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam ngi bam ka tein em ya kamet jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Ray man kapor yem ju yo ai kijing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau. mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher Om dai kon. Om dan jinga per la da dei hakaru kombu ne ru kom shet. Kom ba fi ju shet yu kau ba fi thien. Kom ju ru la shet ya uni u kau. okum ta Te kon
ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat chungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni Hoit may, fikran ya kabadai siya. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya